Principal ka St. Peter's Higher Secondary School Lailingkot ufada Krishanlang Kharpuri ulapun tip baga school hadim kalala wan play ya ka arts ba science streams min house nem baladep badminton kani ka school kan sedang ban aino ya ki admission na banta ka science ba arts streams morning ba day shift hagu juga pol lapun tip baga jing play ya ka morning shift kan long ka jingmentai ka bakrau na ka banta ki khna ki ba Krishan Jaladi ba ka yang kasem hakabakin yo ekalat ban puli hakapor mistep batre yakikam hakapor misngi ulai thu bagathong ba khmat galong ban puli yakalat kelenti yakikna kibadang kwa ban puli bade ki form na banta ka admission ula pentip baka school kan ai ha kanu kanu kasngi hakapor puli yak office ka balong nadu kapor khandai biji mistep hadu kapor lai biji janmit ha ka kerteng jong ka school ka St. Peter's Higher Secondary School ngi khot admission ya ka science stream bat kumju ya ka art stream day shift bat morning shift namar min shamsnam ngila play ya kini ki stream bunai October min shamsnam ngila play kini ki stream ya ka science stream kandai ka class 11 bat kumju ya ka art stream kandai ka class 11 kandai ka day shift bat ka morning shift te nakaliang juga school hi ya khot admission ya kinu ki bakwa ban pule science lene ban pule ya ka arts kila ban wan ha kane ka school te nakaliang ka school ni ai kini ka khubor ba nado mentau snem ha kane ka dong ka thang ke jongiru kane ka light lingkot circle nong kri circle bat kane ka dong ka thang jongi hi brok wai ngila play ya kane ka science stream art stream ya ha ka morning shift but day shift but kerpang ngi play ya ka morning shift namar bang yu ya ki khna babon ki khna jungi ki day na ki day ki nongrep ki day ki naging ka sem ka baduk te jing play ya ka morning shift kolong banyarap ru ki khnang ba de ki lawai school de ki lawan school de ki lawai school ki la bat banyarap lem ki mi kpal ani balik trai berla kani ka de ka kalat kalenti na kabenta ki khna school ki jongi hi jong kani kadong kathain te sai sin biang haga kerteng jong ka school nga khot admission ya ki tugi bakwa ban pule haga ni ka school jongi arts morning shift but ya ka day shift bakumju ya ka science stream but ki form pila ban yo hak no ko por ha school ka ko face bangi play school na du khandai beje hadu lai beje janmi kublai